Haga jinga lekai ODI hapring ki thaya lekai cricket kari India, Persia ki thaya lekai cricket kari Ireland. Haba pai shakana ki jinga lekai ki thaya lekai cricket kari India, kila khori ka Namjop hadin bagalala ban pelim ya ki thaya lekai cricket kari Ireland dan riu weekend. Haga jinga lekai Serie A hapring ka Lazio, Persia ka Como, haga nga jinga lekai paro art ligi Kynhun ki Iakhait da marshi goal, hadu bukod ka jinga lekai. Haga jinga lekai League 1 hapring ka Nantes, Persia ka Monaco, haba pai shakana ka jinga lekai paro art ligi Kynhun ki Iakhait da mar argol, hadu bukod ka jinga lekai. Badleng bagan ka jinga Iakhait ka Monaco kadang ne haga kerdan ka balai haga mij kain point. Haga jinga lekai La Liga hapring ka Rayo Vallecano, Persia ka Celta Vigo, haga nga jinga lekai ka Rayo Vallecano kala khor ka Namjop hadin bagalala ban pelim ya ka Celta Vigo da ar la ka wei. Haga jinga lekai Bundesliga hapring ka Dortmund, Persia ka Leverkusen. Haba pai shakana ka jinga lekai ka Leverkusen kala khor ka Namjop hadin bagalala ban pelim ya ka Dortmund da laila ar. Bar ya ka Golden Kong jong ka Leverkusen ya ban tap tang haki ar peusan sekon. Baleng bagan ka Namjop ka Leverkusen ka don haga kerdan ka ba ar haga mi ya kain point haga baga duna point ya ka Bayern Munich. Haga jinga lekai FA Cup hapring ka Kynhun goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa, Persia ka West Ham. Haba pai shakana ka jinga lekai ka Aston Villa kala khor ka Namjop hadin bagalala ban pelim ya ka West Ham da ar la ka wei. Bar ya gini ki ar goal jong ka Aston Villa le yo ban tap haga minute ka nyau pe wei, bar haga minute ka nyau pe hunriu. Haga jinga lekai Indian Super League hapring ka North East United, Persia ka Punjab FC, ba pai shakana ka jinga lekai paro art ligi Kynhun ki Iakhait da marshi goal. Ya ka shigol jong ka North East United le yo ban tap haga minute ka ba ar peu sau, bar ya ka shigol jong ka Punjab FC le yo ban tap haga minute ka ba pra peu ar. Haga jinga lekai I League hapring ka Kynhun ya lekai upener kita lang buyam ka Dempo SC, Persia ka Inter Kashi. Haga nga jinga lekai ka Inter Kashi kala khor ka Namjop hadin bagalala ban pelim ya ka Dempo SC da shigol lanot. Bar ya nga shigol jong ka Inter Kashi le yo ban tap ashwa ban kod ka jinga lekai kata haga minute ka ba pra peu pra. Bar leng bagan nga Namjop ka Inter Kashi kala kiu sha ka kerdan ka banengkong haga mi ya kain point. Haga wei pat ka jinga lekai I League hapring ka Shillong Lajong, Persia ka Real Kashmir, haba pai shang ka jinga lekai ka Shillong Lajong kala yo ban penkhi jar nengkong haga nga jinga lekai haga minute ka balai peu sau. Badai lema ka shigol la pedlong ya ka Lajong bagan tam haga kela step da shigol lanot. Haba pai pat sha ka kela min ka Real Kashmir kala ile kai khambha haga bagala nyon teng e ban yo thep ya ka gulpen Iakhait. Henry ka klemla ban pen urlong warla kala jan yo ban thep haga minute ka bakhandai peu plus r. Henry u hardi nongbri ulala ban tela kam ya ka bol. Bar hadu bakot ka jinga lekai ka Shillong Lajong kala khor ka Namjop da shigol lanot. Bar kumjuru ka dai ka Namjop ka banengkong jong ka Shillong Lajong mentau Snem arajar ar peusan.